Ni pediang song bahaya pi baro ki paraloki parajor sasisin syakanika channel kisawayom teh hakaneka por suwa bang ya peteng ya kajing ya keren ya kajing ya pleu jingmun ngabu kajing sengulem syapi iwei pa iwei ki pajba ki bamat ya kajing bat kajing tunjuk lengba kaneka eryong rimal kabala penjenjar kabala lenshop ya kaneka jela kajongi hakiniki laisni kibala laitno de ngabu kajing sengulem ya ki iwei pa iwei ki pajba dona pedeng jungpi kibala no ya lagi jong kiba ying kiba sem kiba kiba thon ki jungpi nakadau jong kaneka eryong kabala len shop ya ka jela ka jongi don ru na pedeng jungpi kiba no ya lagi jong ki sem dona pedeng jungpi kibala no balek sakita ki jing don kam ki jungpi ki jing tre ki jungpi nakadau ka jing tua ki surok nakadau ka jing kiba bon ki dau kajing len shop jong kata kajing silai bat don na padang jong pi ki baladu thia ki baladu dem ki badu ban yo kata ka jing song suk song san nakadau jong kaneka eryong da barok ho ki ibu kajing sulem ban ibu ru kajing duwai na padang nakabenta jong pi iwe ba ublei un pentengen ya kajing kasem ka jong pi ba ublei un rekat bat kajing kasem ka jong pi ba un kerhu pat ya kajing kasem ka jong pi iwe nang ni sakman bat ngiduai ru ba ublei nong bu nong tau ubatip ubayoi bat ubari kendong ya kani kejat ben riu hanyo trep hanyo skum ba un pelaj na kum kini ki jingjia ki ba serkai nang ni sakman ya kani kejat ben riu hanyo trep hanyo skum de paralong hakane ka video kawa ban wanra ya kajing ya keren siapang kaneka election MP kabadang sudam bat kabangin tim no ya ka result haka sau tarik jong ubnai ban reus nem ar hajar ar pusau kata kamut satang sau sngi de hakane ka video akwa ban wanra ya kajing ya keren siapang katura parliamentary constituency ane katura sin ya kane kasin nadu usnam khat khandai spa nyau po nyau labat da uporno ajitok sangma balaklanno rengkat berkayeng kasem kajong compare la udon berka parti kongres don kapor ba udon berka parti NPP don kapor ba udon berka parti NCP bat don ru kapor ba udon berka Trinamul Kongres Hendra kaneka sit nang tayo na po tura parliamentary constituency labat da uporno rekat bat kayeng kasem kajong nado usnem kat kendai spa henyo ponyo lain no haus nem kat kendai spa pra po kendai hado usnem kat kendai spa kendai powei hakaba usan fort marak ulabat hakita kisnem hendrai labat lenterbek da kayeng kasem jong uporno ajitok sangma ubalaklanno paralog hakanega video pan akwa ban ya keren syapang kaneka election kabarang sudap hakaba ya kanega sit kabalabat da uporno berkayeng kasem na do usnem kat kendai spa nyau pun nyau hakanega kenti ka bamenta ka parti NPP leng bakayeng kasem jong uporno kala bandu no ngadon artli kidau ban ra hakane kapor kabala ban pelong ya ka parti NPP bakan no ya ka turasit hakane ka kenti kabamenta kadau ka banengkong bat ka pakongsan kalong ngangai pidang ken mau haus nem ar hajar kat kendai hakapor baki pajba jong ka jelame halaya bat kasi bat karo ki persiap ha ya kasi ebi niyo iba hakatu kapor konral sang maro ulapan iba kum uwei na kiba persya ya kani ka ansi ebi ulapan pau pajba ulalum ya kinong yalam jong ka north east ban persya ya kani ka an si ebi ring ngimpoy perkhat pan bakane ka jingle jong konral sang ma
Kadai tang ban pen be yaki paj ba ka jela ban pen thame yaki paj ba jong kanot isi baro kawai hakaba nda poi kata ka por ban ya persa asisia ya ni ka an hata ya parliamen ka aka thasang ma ka badai ka MP jong ka parti NPP ka balalong presiden da ukon ral sang ma kala kersian ya ka ka an CAB ban menta ka lalong ka an CAA kane ka dai ka ba long ka jingset kela ka ba krau ba ka balala da ka parti NPP ya ki pajba ya ka jings ngeu ki pajba ka jela ya ka jings ngeu ki pajba ka jat ban reu nyeu treb nyeu skum ba ka jings ngeu jong ki pajba karo haba ki pajba ki persya ule mlek kumba persya rin nadai kata ka por ban persya sisya ya kan ka an hata ya parliamen ka parti NPP ka kersian ya ka CAB na kata ka daw mas ngeu bakane ka dai ka way na ki daw ka bala ban pelong ya ka parti NPP bandu no ya ka turasit hakane ka kenti ka bamentah namar ba kala set kelah ya ki paj ba ya ka jat ben reu karo bat kum juru ya ka jat ben reu kasih kadaw ko ba ar ka bala ban pelong ya ka parti NPP bahkan do no ya ka turasit kadai ka jingkersian jong ka parti BJP habasit basai ya ka parti NPP hakane ka election MP ka bamentah jong usnem arajar arposau paralok kajing ya dai jong ka parti NPP bat ka parti BJP baro sikata kadai be napo kipat ba kitip kioi baka parti NPP bat ka parti BJP kia dai ba kia jan ba henrei ka NPP ka julen barabor ba kam don ka jing dai ka biajan le ka suya trilang hapo jong ka satri NDA bat ka kersian ya ka sorkar NDA balaya lam da ka parti BJP hangtai hadelhi henrei lain na kata taong bakam da don kata ka jing dai ka biajan bat ka parti BJP ngidang kan mau bahus nem arhajar arfulai haba Amit Syah uwan ban yalap ya ka election hatai pok karuhil ula ong baka ni ka sorkar balaya lam da ka NPP ka sorkar MDA kadai ka babam saptam hapo jong kari indiahi baro kawe kana ka jing keren jong Amit Syah kala pelong yikipat ban perkhan ba pleng kana ka BJP bat ka NPP kim don jing ya dai sisya na kata daw Amit Syah keren persya ya ka parti NPP hanya nyempoi perkhat bakane ka datang ka strategi lah na kata taktik jongki banyak hun ya ka election namar bagi tip ba majority hiki pajba jong ka jela Meghalaya kim kersian ya ka BJP na kata daban pen i baka parti BJP bat ka parti NPP kim don jing yadai kia keren persya iwei ya iwei pan handai klempoi perkhat pat kata taktik bat ka strategi jongki hakane ka election MP arajar arprosau kala fail lane kala kelapong petno namar ba ka BJP habasit basai kala rai ban kersian ya ka parti NPP na artliki sit baka NPP kaya kun kata na selong sit bat na turasin kane ka jing kersian jong ka parti BJP habasit basai ya ka parti NPP kala ban long ka leulep ya ka parti NPP namar ki pajba menta kilatip baka parti BJP kala habasit basai menta kala kersian ya ka parti NPP na kata daw ka jing ya dai jong ka parti NPP bat ka parti BJP kadai ka basisya bat ka bomla hiru banlen kumbaong ka kongres kumbaong kinong yalam ka kongres baka parti NPP kadai tang kata ka suri kupsne lang brod jong ka BJP hangne ha ka jela Meghalaya lagi pajba kilaban realize kilaban sautu kilaban syaya halor kata karukom na kata daw kilaban kiar
ya ka parti NPP hakane ka kanti ka bamentah. Kabala ban yalam ya ka parti NPP bahkan dukno ya ka turasit bat kabala ban yalam ya ka yeng ka sem jo uporno ajitok sangma bala khlatno bahkan dukno ya ka nekasit ka bakalabat nadu usnem khat khandai spa henyo pho henyo paralok kita ki art liki dau ki bangakwa banwan ra sapi banyak keren hakane ka video ki bala ban pelong ya ka parti NPP bahkan dukno ya ka turasit hakane ka kanti ka bamentah paralog pila bandon sibun haka jengmud yang perkhat jo pi mentah ya ki daw ki bala ban pelong ya ka parti NPP bahkan dukno ya ka turasit hakane ka kanti ka bamentah na kata kadaw pelai lu dia jing sengau ka jong pi kadon ka jaka ka ba pila ban pelai lu dia jing sengau jong pi leng ba di comments na kata kadaw sengau lai lu sengau free long ki balai lu comments ya kijing sengok jong pi hapo jong kane ka video te toda do bang dia siap yang ka weipat ka video ku blai sibon ku blai si hajar ngo